Haduh saw ngut ki briew ki la duh ei ïa ka jingim hadien ba ka trok kaba la suba ba ka la pynher ka la syllad ïa ki katba ki dang shong die jingdie harud surok Shillong Bypass ha Thangshalai hynne ka step sngi Saitjaiñ. Katkum ki khubor ba la ïoh lum, kitei kiba la khlad ki kynthup ïa ka Balarihun Kharkongor, 27 snem ka rta, Gracefully Nongbri, 23 snem ka rta, ka Banteibha Bina bad ka Shantilang Nongbri, 28 snem ka rta. La ïoh jingtip ruh ba uwei u rangbah uba la tip kyrteng kum u Korbar Singh Kharduid, 52 snem ka rta, u la ngat lang ha katei ka apot tang ba um shym la khlad hashen. La ong ba utei u rangbah u dang ap kali ban leit sha NEIGRIHMS ha katei ka por. Utei u rangbah ruh namar ka jingjur palat ka jingmynsaw u la khlad noh tang shu poi ha PHC Mawryngkneng. Ka khubor na ki pulit ka ïathuh ba katei ka jingkhlad jong baroh kitei ki san ngut ka dei hadien ba kawei ka trok kit mar ka la syllad ïa ki katba ki dang shong die jingdie harud surok Umkhen Thangshalai. La ong ba katei ka trok ka dei kaba wan na ki thaiñ Jaintia Hills ban leit sha Assam. Kane ka jingjia ka la pynkyndit ïa baroh kiba shong die jingdie harud surok na kitei ki jaka ki bym shngaiñ satia namar bun ki kali kiba ïaid hangtei ki la pynher stet bha. Dir te be di dukan nei lama. Ma nei chka sei la di dukan. La khang kali da long ken.